Kum kadak kajing kin mau buram ya kajing dap lai Snem kajing Khlad no Nongseng ke Skul Roy Memorial Higher Secondary School kebedan ham mau lai kenton masar ketau ba TL Paryong kibor penyat ke Skul haka kendai tri unai tung araja arpusau kala pli yo Motdur jog ha Phyllaw ke Skul haka ngi lawan ban sakhi ke kajing lek kan mau buram yo te rang ba dakinomi khmat ke mau lai ketau ba Bright Starwell mar penyang MLA uba tei bor lang patau MDC kibor penyat Skul beken thop ya ke principal ke kong astronomist imli ki khon ki ti bat ka kurim ute rang ba ki bahyeng ki noi lam balang Presbyterian maulai ki nong hikai lem ki khana Skul haba ajing kran ka khon ute rang ba ka kong astronomist ka bade ka principal kala pen ngoi ka jing ya lenti ukpa jongka bat ya ki kam bolano senyang syaka imlang sa lang Khlad boba TL Paryong haswa bu unseng ya ka Roy Memorial Higher Secondary School House Snem khat khandai spa khandai puar ula sengru ya ka Roy Memorial Lower but Upper Primary School kabadan harang thong mau kurwat House Snem khat khandai spa nyopulai. I would like to read about the history of our father. I would like to share a very short story of how we come to this decision of having a bus made of our father. In 2020, during the height of the COVID lockdown, all my brother and I were sitting with our father and discuss about the school and his life and his health of our father. But suddenly he told us that when he dies, he would like be buried in the school premises. My brother and I, though we could understand why he would want this, we know that it would be impossible. So we assured him that after his death, we would build a statue of him in his memory to honor his life of work as a school teacher, headmaster, secretary of the school, and as the beloved founder of the school. Ni kum ki kon nyim pat syampoi perkhat bai papa in letno agpor kabang nyim pat syampoi perkhan bat kham tam e hagitu gisni badan kan lockdown tamai ngo blei ge baro ki de gi jing priya bastat ki jamu ti man tang ni ngam ye ka history Lincoln jong ulit TL Paryong lakhayu late TL Paryong haga khat santrek October khat khandai spa Saupusan haga shnong nong na thangrai Southwest Kazil District Udayu kon ba am na kishipara jong ilet terili Paryong but ilet don rai thong ni ulet TL Paryong ula pendem ya ke jing police school class 6 hado class 6 na nong na venture ME school but beting biang ya ke jing police ha United Christian High School Paryong house Snem khat khandai hado khat khandai drill way hado bonda pendap ya ka matric lani class 10 hakini bor bamenta kata house Snem khat khandai spa drill pusan kombu khna school long batray shitam but minat bha ha ki jing ule TL Paryong kombu khna samla ulong uba ye ya ka football but uba tibet bha ha ka bai le kai kombu defender ha ka team ka baudan ula ji shim pentaru ha shibon ki tournament kham tam ha ki thain Southwest Kasi Hill ha ki tu ki por
Habaula pendek ia ke matric how Snem khat kendai span repusan how new jo hiu Snem le TL Paryong ula rong hakakam kum unong hikai harang thong Christian school but they hakani ka snong rang thong bau le TL Paryong ula yekendo but ye tho shong korem but I Mrs. Idoless imli but ula shong la sa ano hang ni harang thong but sing ye ka long ying long sam ka jong I ule TL Paryong ula dan sangot ki kon asaw ngot ki kon shen rang but mangaya I kon contain te baro akum ki kon hoy ni la dan ni le pendat ki jing kuli ki ba pher ki jongi but kum joru ni la dan hala ki jong ki kam ki jongi baro ha ki jing ya lenti kum unong hikai ule TL Paryong ula long u headmaster but secretary jong ka rang thong Christian school hakas nem khat khandai spa nreu pun reu kum u breu u ba it but shakri hok ya ka kam ula le shibon ki ki ba bha ban wan ra jing men toy but lingba ka jing trei shi tom ka jong u ka sarkar jila ka ibet ban kintiu upgrade ya kani ka school Shakakar dan higher secondary school house Snem Arhajar Lai ule TL Paryong ula shakri kom unong hikai but secretary hakani ka school la kumbar san pu wei Snem AA kom unong hi nong penyai but nong hikai wat trai shitam ban kintiu ya jing nang jing start but ke jing bit jing biang jong ki khana hakani ka school but kumchu hakani ka than ka sarkar jila but ka sarkar deng kala ibet ya ulit TL Paryong but ai ya kini ki kusna mani ki awards hakini ki Snem ki bapher kata haka khat kendai spa proper way ila yo ya ka district award jong ka east and west Khasi Hill district but haka khat kendai spa prakusan ila yo ya ka state award hangi hap jong ka Meghalaya Shillong but kum juru haka Snem khat kendai spa prapunyo ila yo ban pdiang ya ka national award na ko New Delhi ile TL Paryong hapdeng ke jing pun kam kom unong peniak school but nong hikai ula long ru ubreu u bakloi baniram but tenrong lem ye ki kam jong ka balang kumjo ru hakashnong ka thau hakabala ula juban ru ye ka kam rang ba shnong jong ka rang thong hapo southwest Khasi Hill nado Arhajar hado Arhajar khatway ule TL Paryong kum ubreu bayu ijngai but ka commission ka ba ublay ula ai ha uye ka sap ka phang ban pendan kam hak kum tak kum ubreu ba shemphang ula no senyang shu ha ka imlang salang ban pen priang ya ka jingstan ha kita ki ba don kam ya ka dag ba ula seng ye ki artery ki school hakani ka jilla kita kilong ka way ka OB Roy Memorial Lower and Upper Primary School house Snem khat khandai spa new pulai kini ka OB Roy Memorial School ka don hapo ramthong kumjuru ngaru komi way kon jong I le TL Paryong ngayo bangan puli class nursery hakani ka school but hakata ka por bala hikaya nga da ilet obli mohon roy ibadi bangilabo ya kijing sanam na ka banta jong kani ka school ibalong ipait jonga nang tapan ila sengsay gani ko way pat ka school kata ka OM Roy
Memorial Higher Secondary School hang ni hamau lai ken tan masan hau new Snem khat khandai spa khandai po a lingba ke jing trei shi tom ke jong I rengkat ke jing yak snok tilang jong ki nyumut shipara jong I mei baro bai lala ban pli yak ni ka OM Roy School hang ni hapo maulai ken tan masar hakas Snem khat khandai spa khandai po a kabalong ka Skul kabalaseng ringkat bat ke yeng ka sem ke jong I hi hakitu ki por ka OM Roy gila penlong ya ka Skul ke jong ka hayeng kata hayeng jong I la ni hayeng jong I mei I Mrs. Idoless Emily I balong I lok jong I lit TL Paryong bat la tip kum ka OM Roy Memorial LP and ME School Hatian balayo ya ke jing itu permission na ke sarkar haka Snem khat khandai spa khandai pulai ulit TL Paryong kum secretary jong ka managing committee ulatri shitam met badmin siem ban kintiu ya ke ni ke school shaka kerdan secondary kumta ka sarkar kala ibet bat ai ke jing itu bat ka jing ya rabru haka ba ka secondary and upper primary kila yo ya ka ad hoc system na ka penta ban siu tulap ya ki nong hikai ka jing trei shitom jong uni riu rang ba kam kut tang hang ne henry ula minat thapat angnut ban pen kiu shu ya ka skol haka dong ni ka shnong kentan masar maulai tel paryong ula don ka jing thmu ban pen priang lem ni ki ba duna haka yo ka kot bot ula len shisha ya dia bot ula la shisha ban kintiu bat pen yo upgrade saya ka higher secondary ka badai haka art stream ya ka ba ka ni ka skol kaliyang kum ba ka long menta bat la tip ya ka kum ka OM Roy Memorial Higher Secondary School Shipon ki jing trei shitom ki jong I ka ba I la la ban ya ban trei ban la ban wan ra ya ki jing bin toy na ka banta jong ka skol ha ka ba ni la yo roi ki ka school building lang ba ka jing trei shitom ka jong I ling ba jong ka NLCPR scheme but kum churu ha ka bas dang e jong ka school how ka khat khandai spa new khat khandai spa khandai pinyo ngila yo ru ya ke MP scheme ha ka bang ngila sedang banchna shoy ke ni ke skol ke berlim but hadin pat ila yo ila la ban pinyo ban wanra da ke jing trei shitom ke jong u rengkat bat ka jing don ka jing don rengkat bat ke jing itu jong ka government ni ke ni ke skol ke jong I kumta ngila la ban long kum ni ban mi long ni shibon ki ba la no senyang daki local MLA ki local MDC ki badan menta bat kum choru ki bom sem dan rangkat bangi hagani ka poru ndai ki le shibon ki na ka benta ka jingkiu jong ka ne ka skol kum tangim la ban klen ban ginom la ban len ba uliet ti el paryong la long shisha nong prat lenti hak ba lawan ra shibon ki balong ki jing mentoy ki jing bha ba ki jing bet jing biang ong tang ki khna skul hnrei ki nong hi kai ru im chuklet ban I min siem ban pen shilori ki ban pen dap ki training ki prepare hadu ka kerdan Bachelor of Education ki matti ba ki jing trei shi tom jong uni urang ba kalak pen long but yo I kini ke skol bakal nang kio amtang ha ka puli puti hendrai ha ka liang jong ka sports ru ula I min siemi ginong hikai bat kham tam yanga kom ki principal jong kini ke skol ba ngan penya ya ka skol bat ban shimru ya ka football kum ka wei na ki jingye le kai ki ba
kampau ban pensilori ya ki kena ki padan ya kesap kum ubriu bat ki football uliet TL Paryong ulah judan rengkat bat I min siam ya ka skul hi barok kawai ka bangim nam la ban Khlad kawai ha man lagi tournament ha ka ba ka hala ki jilla ni saba jilla ru ka ba snow ba ujulet ban rengkat but I min siam ya kini ki kena players football ki jongi but kabak ham smu pun but smu ek shisha yo riu ramba haga jinglong temen ki jong i but la no kamen ula lek ban sinrang lang ya ki kena ki ban lek ban participate ya ka national subruto mukhaji ka football tournament how 2013 haga bagani ka school kalara ya ka nam lado kum ka champion team haga ne ka po uliet TL Paryong la shong thait na ka kam kum u headmaster ka Rangthong Christian Upper Primary School ha ka lai poi tre August but kum chul u ha ka Atiar khat lai kum u secretary jong kani hi ka jo ka school house Snem Atiar khat nyau kum cha uliet TL Paryong hadin kini kisnam ula penlut kampon kapot rengkat pat ki khon ki siu ha kentan masar maulai bat yai biteng ya ka kam kum secretary jong ka Roy Memorial Higher Secondary School tat hado ka jing diam sia pakado ka jamu not anymore with us now. He is in the other world and in heaven. As we Christian, we believe that if anyone Ban wan rajin kelam Mensim kadap habang ipet Klem berdongin omla Shibun ki kamba prau pilet Serta hangi kensa Uriu rang bakun dap Habakran kene kasngi uba Bright Star Well Marbnyang UMLA Maulai constituency ulakan tu ya baro bagi deban board yakir din jat jong teu rangba banno senyang syakapuli puthi ulapan ken mau baka Roy Higher Secondary School kala la ru ban wanra yakan nam haka jalla lingba ka jingjob yakan National Subruto Mukherjee Football Cup House Nam Arjar Khatlai Kamtam lele lingba jong tu ka jingruai kabrang dep ban penpau lingba kini ki hep ki barit ki khna jogani school ka banga snow mo ka burom ka ba khli ngangit skem kadai show try nong bu nong thao ubalong mu uthmei bon nong pnya ya ka jingim ka jongam ka jongpi bat khamtam ya ka jingim jong ni ri rang ba ublalit no aswa jongi blabam kwai hadwar jong play ba TL Paryong hot kani ri ka ski ong kam ni ka ski ka ba ngin ken mau yu ni ri rang ba da ka jing jau man lan ni da ka jing sosi re nga so ba kani ka ski ka bangi ong ka thin pareng ban celebrate ya ka life lani ya ka jingim ka jong ni ri rang ba
ulalek no haswa jongi namal ngangit skem lingba kijing penpau kijing kren jong shibun kinong kren kibala kren hakmat ngasko bauni ri rongba ulale shibun bat kimati kiba ulabu hapring jonga bat jongpi ni opor ke pamenta ngait skem kiki baro kibang di ban but ya gidian jat kiba uni ri rongba ulabu hakmat jongi hakmat jonga bat jongpi ho kani di kapor ka bekerpang kum ke yeng bat kamtam kum kani ke skul ka ba uni ri rongba blalet no haswa jongi ula seng bat om tang man seng tang ni ke skul ring skul thu leng ba ke jing thu ke jongpi ula seng artli ke skul ka wei hang thi ha ka shnong ka bale ase ula trei lakta wa he lasan ban no snem ya ka tu ka dong ka than ka badan shak tu ka jaka bat ka wei pan ka de ni ka skul ka badan hakani ka shnong ka ba i ka jonga ka jongpi ka shnong molai ban nge scam ka ni ka skul kumbang ni tip baro ka ka skul ka bala wara ya ka nam ya ka buram om tang hakani ka jela hendai hapo ka rihi bar ko wei ban long ka champion ha ka subrutu kom nge scam ka ka basuk daki hajar tli ki skul borok kari India ban ya compete banlong kita ki champion kata di kanam bat ke burum ba kani ke skul kala wanra ya kani ke snong ke jonga ba ke jongpi ke snong molai ningkong bat ya ke jelahi baro gobe na kaliang ba tei bor lang pathau u MDC Kamalai constituency ulaong botiu rang ba u de wei na sipai ubam ra e ka suloi siat brio henry ubara e ka suloi ban kentiu ya ka puli puthi ban pen kala ya ka imlang ka salang da ka bola seng ya ki islam ai jingi kai Gigi bakal ka skul lalu ki seng ko pang sutu na history na usang khatandai spa khandai tua kala plelat nilenti ikilong ye di padan hakari constituency ke jongi bat mentang hakari constituency bat ki marjan kisnong ya ka paki kena kiyo ban yo ke jikai nagari ke skul nakabanta ban pinpit pendiang iki hakalenti ya hakajingin ke joki hakabede bakitlong diberi dibetip ya kapule keputi ban yo padan kampan kita tai poker kita kakati so yang ni orang ba warna da non su ketika selam pertai hendak i ya kamati yang citra sistem sugi nak beta bertintir ke skul OM Roy memorial kepada constituency jungi kami ke skul ke Shillong tak ke skul berkena kiwan mapuli puki hari kalau gantu ke beta ke skul kalau ra akan nam ya ke jela ke jungi hak jadi kai football but kalau pau ke skul dah apa kapau ke skul kapau ke constituency jungi kita tercik kan makanya skul ke dalam constituency jungi ni the song yang play bau sei yang nyuruh orang ba bonbu ini Islam aji kai hak ni ke cakap ke jungi nak benta ki khun ki badan nak ni ke constituency jungi ki bawan ni lomnyi ki betuna hak yo ke kot ki bayo kan wan puli hak ni ke skul nah next camp bagi khun ki kti ki bersimti na i menta kinang penya susu ya kan skul bakak mang ni ski kan skul kan ki ya kata ke vision ya kata ke jing yi jengai jung lomba on sala benang berklan susu da ke citra tempat segi khun bersimti ya kan skul He's straight to school.
as we, with all their teachers all around, we feel so full, so free. Flowers that bloom on the ground, we grow in mind and soul. We work so hard as we go on, each year to meet a goal. We love to read, to play and sing. We never waste our time. A spring of knowledge here we drink. Together here we dine. So walk on dividing with all heart and soul, to build a better tomorrow. Walk on to meet our goal. Nothing here, a loving school. Let's keep it clean and bright. As day by day we live in school, no shadows made alive. We give the time and study hard, be serious and be true. Then all the hard work you have done, success awaits for you. So walk on dividing with all heart and soul, to build a better tomorrow. Walk on to meet our goal. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.